Yero Ifrai, Kaburam Kachiro Galong Show Play, Butrai, Jing Nong Put him on Si Spa, Obalakarku, Yanga repeat a go I, a Jim Gobat Mai, or Kumjuk and Yaganika Jim, Yagabangila, Yagabang Tang, but ring up helmet seam that how to make a climat, Kabamenta. But I got you complete about Kapang, if you Kumjuk and Ki Param, Ki Porok Projori, we don't lang any kapor. To try on sa ay kanong bakrawe, Nagabanta ki kamabha, but people are kam tam hele ha pi kan mau ken ye la ki shakri ni ki para shakri ho trai tuai ki jong pi to ble nang dor kat lam ban pi ber ble ru nang pru spa ye pi ta ka ai ke bai dei biang na kam ta ka jing san na ka jing long ji im ga jam siam ka si thi ka ban kong jong Petros ka balong ken ka jing plet jumut man ka tayo ka bar ka banai ka dei ka wen si thi ken ka ba pin kan mau nga ba pi ba kumno ke ni ngin le habang ya lingba shibun kijing tinjo jong kijingem lesing na ong kumne kane kashiti ka kran lingkot habide bagane kabenta hope in the trials of life lene ka jingkermen ha kijing tinjo jong kijingem ta mut ba habangi ke ni mat ki jing tinjo ki babon chat ha ki bangi ke ni so ko bangim la ya ka bangin sha sho ai pi pai shakane kashiti am kan yarap shikade ya pi badanga kumno bingla banya lingba nila poi sekali ke session ke besan pada ni ke session ke besan ni ke jingkai ke besan ke long kai happy day bat kene ka jingkot she ka jingim jong ka jinglong ko je ka wingin shem na ka khot ken ka ba khatlai haru ka khot ka bar huai ka jingkot sha ka jingim jong ka jinglong ko the call to holiness dan nyotli ki jinglong ki ba u Petros Ukraine hakawide bat kene ke subject ne everyday bat kene ki khot nyone pratali ni kedai tali nyo tuli ki jinglong ki bokeran hang ne ki ba mangi kum ki bangai ne mangi ken kum kita ki bela yo mat ken ye ka jing penem ne kum ki bela yo mat ka jing ka arsen ne ki bela yo ka jing im ka patmai kum no ngi dei ya ka ba ngin long bat ka basku tenat kalong kene ba kini ki nyo tuli ne kini baro ki krentang ha ka bai dei bat ka jing im jong ka malade jang ata pi kata ka mut bau Petros min bau sedang ban keren jepang jeng jinglong ki ba kum no mangi ye ben dan kum kita ki bela yo ye ka jing ka arsen ubatai ken ni kini kinyo tuli ba ki bidai ba chapang jaka jikim jinga jang phi kalong kabade ngi wangin sedang shwa da kabangi examen shwa la di hot kidan pat skiwai pat ki jinglong ki bedai bat ki jingai ngi skiwai pat ya bau keren ha ki lanong ki ba kham shiden jung kitab ki kata ngin sapoi han ba yamenta ukren pa tang shapang ka jingai jaka jikim jingi ki ba shimer kata kamut kat ba nginangi puli ya kini kinyo tuli ki jinglong tungin ya examen yela di Haga ka por lang ni don mini jinglong lang nim don tungin pa shu playing it pan ya ka por no uy ka bangila ke ni ka bangin don ni ka jinglong kabaning kong ka jinglong ken ka ba u Petros u kutu ni bangin even don ken ni khot ni bangin even don ka dai mi lam shem na tikit khot ka ba khat lai ka bong kum ne na ba kum ta habala pan po ya ka singkai ka jingbut chong pi na ka te ka lan pan po no ya ka singkai ka jingbut chong pi ni yo ya ka te ken ka jingkhot ya ka bangin long ken kita ken ki pri ka bakum no kata kalong pen kre ya ka jingmut jing berkat jong pi prepare your mind kata ikin pan po no ya ka singka juga jingmut jing berkat jong pi nginam smo tho so tho ya ka tin pan po ya ka singka java nyem pai sa ka culture ko phongriam ha ki por ki ba min shwa kar kom phongriam jing ki pri ki por min shwa ka pher bak la bak na ka ni ka riam ka bangi phong mangi minta Perbak lah bak. Gisin rang ber dikin tay ki por menchua ki pongi ka sapti ka belah ka dur jong ka prok. Par ki jule kum no ki ju te ken da jan melang kum ubel la si man scam. Te ba ki kwa le si ka ba ki ken ya kam stet ni ki kwa kan mare jule kum no ki ju kendong ken ye ka tu ka jan melang kum prok pat bante pat hak singkai knang ye ki kila mare. Ka dur ngatrai ka ai ki batai ko sai ka dar ba tu nya pha sin ka dur. Baik kene, kata ko kumriam kan haki por men shwa. Tekai ko ja ki brio ki kwa on mare ana ba dan kinu no jingele kin shim mi kata ka jan kin kundir ajurong bat kin sale kumne ki satan si khamat kumne ki satan si dien bat kin sa pin khlat apa ni ki artli bat kin sate akare ko kom.
Kata di kata kadur ke bangi yo habing ong pan po no ya kasingkai. Kata di kajingmut. Handrai abo Petros penengkam yang kena kentien umur ayu. La penengkam kan haka ban mut ban pen scam lane ban pen kre. Ya kajingmut jing berkat ban nyale ya kajing cenjo haka jingim. Nginan kaman pen kre ya kena kajingmut berkat jangi ya ka mangi ken ngin ken mau berebor bangin hap ya lingba jong kajing cenjo. Teng lai kendo iki brio ken ki belong haka ni kurkom. Namar ba kimlong la kre ka ka bo perkat bo perdan jongki apa ki kidu ya ki jinjo ki kum keli balai ka ni yang a ne ta kata ki breur ki basulam wer no ki pri ki bla pangkle ta na ka dau jong ka jing kendo jong ki ba kim sngola pan pediang ara tu ngintip ni ka we ba ka jing jinjo kada ka we ni ki lat lanti bo play ki ni kwa ki ban santo ringa pi ki bangin long kum Jesus Christ ya ka bang sakkan ni ki kam siden sibet apa ka jing mo tik perkat jong ubanget kapelet jimut ha ka jingwan biang ka ba asin jong Jesus nama ka kot bakal la ka keren nuspang jong ka pelet jimut chata lalu ni pelet jimut kan ni ka jingwan ka ba asin jong Jesus ha ka jimut chukat jong jong pi kat pen ki ya ka donot jong jong pi bangin kwa bangin pet yap na ka snew lalu ni no ka kwa brai ka ka protei ka terwai nga ba pi ni na ka no ka pen tot bat ka penwet ya nga pi bangin san ken how try ni singam no ha ka kurkom o Petros kani ketin la se yo kan na kani ka jing yo kani ka jingmot na kani ka jinglet nyam joga jinglat na mar kam hadin u Petros ukren ken chipang jisu ko muta u langbrot na ni kum ta unong sispa u janga jong pi na ko ka bakdai kan chipang jong kata abakran chipang jong kani ka le nyam le rukom habide ba nyam joga jinglat jogi ju tiginya pai tinjat habide ba kani rukom le khawai bam jong ki karukom ban ye ka jing khawai nyam jong ki ju ha ki por miswa long makila le ha ka jing long lakre bana ka jing long kirki kata ka mut shwa ha ba ka por be ba me ka ni ka nyam jong jing lak ki da rem bhajeles barum tang kata ki da ba pra ka jing kirki la kum bakin hapan mina urwut kane re ka nyam jong jing lak ka ba ja ka tu ka ha ka shnong Egypt ha shwa ba ki ni ki kon Israel kin mino ken na Egypt ne kin mino na ka jing long brau por Egypt Tingnya pet da kadur la se kane da kadur la se ka baye tho e kar kombam ki tidak riam hajeles terus di ko kadur pat kum jo pet tidak bat tidak phong bat sandal tidak phong bat riam bat bet tidak bat dieng bat sek pro khot nam ta ban pin kre na kam ta bikin let no kan shakari jo chikular jo ngoblay sha bikin min in Egypt la kam no kila kre ba ndak bila kre an kila bam ra ko jingker ki te putras uyo ene ki mong pal po ila di kata ka bomot kuntu yang arfi bengin long balak re ka jimu cipu kat ni na ka menta mangi ken ni shem ni kendo e jing kenjo tar ka jing tu jung petra suang to long balak re ka ba arpat ka jing long ka ba ar ka de bengin la man shem na shem na te ka khot jing ne te ka lan jing te ka khot ka ba khat lai ka ong me to long ki ba khan adakar ne em ya ka jing em jong ka jing long adakar em khan adakar ken to gina pai king get habe de ka jingmut jong ka te to long ki bakhan adakar kamut ayu ya ka de ka tin long ki bakhan adakar ka de ki mala pun kala na ka te tin greek ne pontes ka bamut ken ban long ki balat lo na ka no ka jingbu a jong ka jingmut jing berkat lane ka bakin jam lane ka no ka jingbu a ka bakin jam sim long balat lo wat sa te sa ko mang no ka ta ka jingmut nang ni han rei tulong ken kita ken ki bodan ya kata ka jingla ya ka ban te nakam yaladi daladi ni bandon ya kata mi ongka bor halol ladi lani ka self control bandon ya ka self control ka long ka badan kamba do kata namar ka jingdon ya ni ka bor halol de ka dei ka be tho bangi dan ru ya ka jinglong jong umen sem ba ko namar ka de ka we ni jinglong ka be tho o men sem ko ulong ha ta ko ka bor halor ladi kani kani ka ba ngi ken na se ngina bi khon hala ka sngi berngin duai hala ka sngi ngam ta bengin yo e kum kani ken ka jinglong na makalong beran kamha ha ki jinga dai bar khot ki mamangi nge dai la sha ublai la shiki brio ka jingdan ni ka bor halo de ka lang beran kamha kan ba nang browse na internet ayo ini we ka dur ba shutia ba han de beran jingmut jo kani de ka dur the final test of police dogs kada ka self control ngam tip kada nam day na final test lagi ni kikso to ki pulit tarang itip biang pe hang ne ini miao hang ne
penyat iti miau penyang ini kikso lah dan ini kikso ke balik ni kerupkan iti miau kemat umpat lang menteri kampulit ti kikso harai ke daya kan ke self control lene kan ke GM kan adkar bau Petros Ukraine kan ke bau kentu ke bau nong thok proverb Ukraine nong thok proverb ong komni sepang jong ke self control wang ta bom dan ke jingkang nyala ka mensem ulang kum ke nong ba ke bala tua mat ke bom dan kinro. Like a city whose walls are broken through is a person who lacks self-control. Mano mamdan kanya kani ka self-control ka jikim jaga tepi kalongkum ka to ka nangpa ka mamdan kenro pat mamdan jingkang. Ngilang nya usyar pa jaga mangin ailat ba baro khot ke bangisam kan rung ha ka jikim jaga tepi. Ngidan ye kani ka jinglong. Ka jinglong kan ka ma pa ka bam ni em teng kum ki priyo jo ka perthai ka punya alat ba ka perthai kin ka rum kha e janga jang pi ara ni dan ka menta ken ga bingin long kita kin badan ni ga jinglong ban control ban alat ken ba ka e ka bam bha ba ka rum ken sipo janga jang pi na ta ka balai pat ka jinglong ka balai ka dai mi lam shem na ta ka lan jang ka ba khalai ka bong to phin yai kirmen jana ka ta ka jingai e ka ya ka ba on wan lam ha phi ha ka jing kan pau jispes kani ka musumut ba yai kirmen ha ka jing ai e ka jong uplay tinya phai chin yan abi de ka te ka jing batai jong ni ka tin janai na man na ka te ni dan kam ni ka bangin yo e ka jing smok tho ka kani ka tin janai ka sumut ba balong puran e balong complete ni bam kala unchangeably ni bam khi shane shatai without wavering. Kum ki banget, what apa deng jing tin jo ki mamangi ya lingba, nyem day men ai jaka, baga jingkermen janga jeng pika bangidan hau kres kan cha pen ki no chane chatai, lani kan kelano. Rai day man ya ka bangin yai kermen haga, bor jung jingai e jung play, kawan ya rap yang abri pi, ya ka bangin la ya ka bangin ya lingba ken, jong kata ka ding jong jing tin jo. Pai kermen haga bor jing e jung play pila ken ya ka bapin em lingba jung kita ken kijing kendo jing shem jong pi kajing mut kijong Petros hang ne kalong kane bangi dai ka bangin em ya kajing em bamenta na ka bakermen ya ka ka man sawan kata da kajing mut hang ne em ya kajing em ka bamenta na ka bakermen ya ka ka sawan namar kane kajing em jo kajing kane kane kajing kermen ya ka bangim shem yo i rangit kenap ka sawan pa ka bas ngau si kambo na ki brio hakane ka perthai ka bamenta kem ken ja ka jinglong ka bamenen ya ka singi ka bamenta kem jui ken ya ka lawai ka pernai nakam ta kala sha kadau belai ngi poi belong kum ta le se de na mar bangi tolot ya ka bang kermen ha ka jingai ka jong play kaduksa ka basai ka dar e abi de ka stories fang jog ne ka dei ka jing up kermen kemang jong ki Israel ha ka jing khwai niam ya ka jing light load jing light load ka jong play kan ma kon Israel kita na po Egypt u play game longan pelat load na pi game la pa yung Moses la khot yung Moses ya ka long tao nong pelat load kai ka ja shua ya ka kin meet na ka Israel ana ka Egypt kai ka ja ni ki kon Israel kia ba mi ka jing khwai nyam jo ka jing light da ka jing kermen ba sibet hino ken yo ya ka jing light load na ka jing long brao Egypt kani kan kita ka mangirung ida dan panyai kermen aga jinga e jong ble ga jinga lenti jo jing im jong i gum ki banget nang ta sikade ko ga jinglong pa ga jinglong ga basao ta deng min shem na ta ga khat ga khat sa ga ong kum ki khon ga jing ko ngo ki bam pin yesur ye mringkat ya de kita ki jing ko abraham ba min shwa ha ga ta ga jing bam tip jong pi lingkot ngila manong mau Petros butu yang ai pi bingin dan ni ga jinglong kiar na ga jing ye persur ye bat kane ga perthai kiar na ga jing ye persur ye bat kane ga perthai kane ga jing kai ga long ga dan kam ha la ga jing de ga jongi lese ha la yeng la sem ga jing de jongi lese ka im lang sa lang ga jing de jongi ga jing pule ju pti ga jing ha ga jing tere ga jing kata la ga no ga bentang dan kam ga bangin kiar na ka no ka jing long ka ba ya persuriem bat kane ga perthai kane ga jing tho jong Petros ka jing suriem bat ka bo pol krana po rom kalong ga khat a khat ka ba a tungin ya pule lang way ar lai Watu wat pen seriem nengkat jela de bat kane ka perthai
Hari itu pun keladur no ila di kan dia ka jing pen temai ka jingmut jong pi. Kanang ma pin yo tiap ka ba kum no ka long ka man ka jong blai ka ba ba ka pin su ba e. Par ka bacana di. What pin seriem la de ba ka ni ka perthai. Le kiar na ka jing seriem. Ti ka mi ni ka jing klina ka da balai ba mangi pun sin ni poi ka bangi seriem la de ba ka ni ka perthai. O Petros su ai ka juba wang ka dau ba mangi ka ni kloy pin seriem la de ba ka perthai de na mar ngim dan ya ka jing tip. Kajing bam don ya kajing tip kawara ini ka bangin long lakloy bangin ni peserjem baka pertai ngaran sibon kinuksa na ka po kanum sya yung mawara ita kinuksa to kajing peserjem la dia baka pertai Hosea wong kumneken ki breu janga ki jat no namar bam don kajing bam don ya kajing tip ka pelong ini ka mamangiken ngin jat no ana ngin peserjem kloy kila dia baka pertai Pitim niam kini ki bril ki pamat ya kajing ai ka chung blai ki bril ki pam experience ya kata kajing em ka ba thamai ka ba kris ai to ya sha lem marki na marki duna e ka bo per khat cha phang ki ba dai men ship ki duna ma ma ki Maka ka pelong kan yaki ka makin kloy ka ban IT yele de siya ka jingkwa jing throw ja klia ka baka parthai ka tarwa ki balai ki ngop ha ki to ki jing le ki ba shir khai shi kai balai ki karni la manong ha ki jing bam ki jing di ha ki jing long jing le ken ki ba lam ki shi ka jing jot ka da bar khoi den mar balai namar ba ma ki ken ki don ni ka board jing duna Nani ka jing duna e ka bo perkhat ha be shi phang ki ki ba ka jaman sen Kau si pat la jab ka long sengau cepi. Meta ka daw putas ongkiar na kani ki pusriyan baka pertaikat bangana wat ya gadur patanat asya meni ko di gadur ka bai tanat pa bar ka baka sultan mulan dai kalong ko si syabat. Pet ba ni gadur. Kini berasangut kita ni ka khli ka saudong. Haritang uwe hang tay dan khli ba pulun. Kini baro ko ten ji ba saudong ka khli kili. Hey, what's wrong with you? Hey, jayu ipi. Balai himlong ko malong bangi. Kita ka persay ka kali kung kata ka jikini siya ka sa katiru. Balai bangi ka nyimlong ko malong ka persay. Nay ka persay ka kat balai himlong malong bangi. Dan kibre ki balong yang ngating yang sipo mencoy ki ong kumne. Dah ba ngalakaran si keren ken ya kata kay jingkai ni ka chinjing blay ki jong kumne. Ni wala ri hok tan ra. Ani pikiran telah kumpapin iu ki siya beneng. Ang siya nga ang po mo siya nga sura man ray menta ligi kren kom ta bay kami lanti ya kata kan ang siya kami lanti na jong piru kom jo teng pertai kan kumban kan bu jing kali pi ka ba pi pin su shrai bali siya nga ngam long bolong kate ka pertai kane kan ka jing kan yung jing blay bang ngin num pin sri ma ka pertai kane ka dor kan ag dor ka shai ka dar ma pa ini ka dor Satai kan ubreu kan uba alat ka pertai kan sandur ke jinglong jingin tu sane pare ubre ke ba alat yo krismus sandur ka perthai bara bor kan ka kwa ye ka ban sandur ke jinglong jingim jong ni bat ukres kwa kan ban sandur ye ka jinglong jingim jong ajang pita ka bau sedang na po ka ba ka perthai ka sang na bar ka perthai ka pressure bet ye ka bangi kingin jit ka budget kan le balik maka kan ba ukres pat utraya ka ba syapo jeng ajang pi ka ba mangi ken ngin sai kita jinglong kan bedai kat kung jingkai jong piti Natry ti kadur ka batay ha. Tingna pano sa kanila jinglong ka basan. Ya ka bangin siyam na kadukot ka bakatsan kan riyo. Ray ko mutaw balakot ya pi ulong bakot. Tulong mapiru ya bakot. Aka jinglong jim baro na balato tulong pi bakot na mar mangangalong bakot. Lingkot nila manong bakane ka jingto jong putras ka kuntuy nga pi bangin tebe siya ka jinglong kot. Kami kini ka jingkali na kadaw balay ba mangingin hati ka bangin be siya ka jingim jong ka jinglong kot. O Petros ay ka juba mang ni wang kadaw mangin kami ka bangin be siya ka jinglong kot. Kaya naman ba ublay siyang ulong ublay ubakot. Ublay siyang ulong ublay ubakot. Ba kransi pang jong ka jingkot jong ublay tungin tip ya ka ni ba ublay ulong kot ha kay. Ulong kot ha ki jinglong jong ulong kot ha ki jing tubu jong ulong kot ru ha ki jing le ki jong baro. The problem of evil
Lane kajing jong kajing don kajing snew ane ka perthai. Kalau orang ra kajing takli jong ki philosopher jong ki theologian ki bakrau ri tumjo. Renyanyo ka tin ka jong play bakadon ka jubab. Ba peden jong kajing sya ka jong play ken ki ni ki ba snew ba knuan jagen ha kajing lenti jong kajing jong ni ka perthai. Dang itu you play jong mulong ba khot ha kata kajing sya jong ka ba snew ba knuan. Kalau ngba teng mingin pedang ikum kata. Perang haba wan je ba phi le se phim su tun nat bi ki ja chi im jong phi kadai ka jing sha jong blai ta na ba blai u sha ya ko ba kum ka ta ka ba sne ba ka wan ka jing jong phi ko mu sha ya ka jing jong job kam wat ba blai jing ila long blai ken yu bam khot no ki priu ki bam ngai blai ki tho ba cha phang jong blai u jong ni ha be ne ka kies bo kum no phi ong ba blai long ba ye kum no phi ong ba blai long ba khot u sha pa ni ka ni ka bam khot be kan ja an rai tu tip ni we blai ha ki jing le jong u baro long ba khot Baru Petros untuk tolong pergi berkot, nak bawa beliau ulang berkot, ya kan kita lasap nak kitab Leviticus dengan buteng ni kimi kipas ni. Aku por bagi kipas ni kimi khatam kimi jong kum ni. Kong ye no par la nam de pay ko kipas. Aku kipet ni kon la jong dai. Kong ye no par lam de pi. Kan ni aku bang kwa. Ni lam le perto bot ya jinglong kimi kipas te belai bingim perto bot kum ki banget ya ka jinglong ba jong belai. Belai nyim imitate ya ka jinglong ba jong belai. Asya ay mga batay ning bajong kani ka jing tho jing ni brio kan u Charles Sheldon ni kan yude u pastor jing kari Amerika di kispas nambar pho baru ni ude u bopom nam ba habide bakane ka kot ka bola tho yek bola ai kerteng in his steps na kani ka kot ka jing u ken lami kin kani ka organization ya ka bala tip WWJD movement kamot ayu WWJD kamot what would Jesus do? Akan mawan ba nga puli kita kot nga suplab ha? Mabalay na mga kimi step nga di siya di siya nga sim kita kot nga usuk nga chipuli ka na marma nga sistunat mo chipuli ito ang kot pa ng puli kadang bang baro si ski mga lapoy pendek puli kita kot na mga sistunat ay kot hoy kani kot kani ka fictional novel ganjong kikistan hari kadan ka jing kai ka bakraw apa kita ka hakani ka kot mu batay ba la ja piyo ay mapi hatu hin bu ne meni ka jingkali la ja piyo ka spa la piyo ka jingkia hin bu ne meni ka jingkali la dai u jisu ulle ko mo shay ka to jingyo dang pi ka piyo mapi kli kata kanang mapi nanggen ong ne u Charles Sheldon ko mo ben im ka jing im ka pi pertu bot yu kres nam kwa ban kren than chong ni ka kot are kwa ban kren ini kintian Shalom to sorry kani we must know Jesus before we can imitate him. Kata dia kajing thok juga ke bawang ke ni dai ke bang tip suai Jesus Christ, suai ke bang mangi ke ngilong ginong puto bot yo. Ni nam la ke ke bang ngilong ginong puto bot ke jong ublai, la ngim tip siapang ublai long bakum no. Ni nam la puto bot yo Christ, la jawab ngim tip siapang Christ long bakum no. Ai ngoi ublai nam nak ta jong pi yo ikum ke jingkai. Magai rap di pi ke binang puto bot. Tadi na pai. Sesekali kau wei kabenta kata kolong kabenta mengidai melong ko ya kabenta ko mengidai melong ko ya putra sulong long ko ha ka jinglong jingem baro la ka bawang long ko ya se ko sapo long ko ru ka sabar long ko ha baro ko ti benta ja ka jingem abakran chapang jong ka thong jong ka jing im jong ka jingit ka stan tani tip ya ka ne ko thong jong ka jingit ka stan to yo kem ko pra banget bakam dei tang bangin yo ya ka beneng nang layak ne ka protei harika thong jaga jingem choki kustan to ave long kane kata long bangi ken ngin yo ye ka bangin long shidur kum ka dur jong Jesus Christ nane bangin yo long ken kum ukres ki aka baro khot mar kan ne ka thong ken ka bo blake ken yu bo nane pun em yang ave pi ar koren long malar ka bukat pra nyo yue
Galatia sao kanda Ephesus iwe sao Archipo sao khalai ningong tes ni lai khalai sao khat balai binyo san arpulai lesi so hagarom long ma prar kumjo pin igen ai ka sikmu ko jong blagi bau khat ngar pi la kam dei kan e ka ta long shido renga be pi kum balong kres aki bar khot ai bin long kum ukres lesi uni uprio uni ubangi ke nyala ji kendo aga jing puli ka jongi ja ka English subject bukateng John Milton when ngi nong thok poetry bo pau nam jo ka spas nem ka khat nyo pa du ki ski mentai ngi study ka poetry jo ha sha ye ka bo un krane e shangi wala la khlat no la dan ta chi ka beneng se to ken ngin snap ye ka e ka bo Ukraine ha be dei sepang jo ka jing thobo ta ka bo ong kum ne the end of all learning is to know God kawakut jong ga jing yo jing hikai ga dei bangin tip yo blai and out of that knowledge but ba mi na kata ka jing tip I belong to love and to imitate I belong to ba pin it but ba pin to bon yo blai kawakut do jong ga jing yo jing hikai ga dei belonging ka ba kup no ba it ka mi yo blai em ko em mo blai robot yo blai ka ba real nagar khot ka ba khat nyo para ba pi khot pa yu tau ba klem nyo shileng khmat u bishar ka ba kum ga jingle jong we pu we baro to plet ka portion basa dan pi ka jing shepting legot u Petros u kentui ka bingin dan ni ka jinglong hikai le de ban shepting yo play hikai le de ban shepting ya u play ka jing shepting hang ne kamut ka jing shepting ya ka jing pen bet jong play ka jing shepting ya ka discipline ka jong play ha ni la man dei ki khon jong play harai tu tep ini gue buka jungi ba beneng ulau nong pisar ubab junyo shilian kemat yano ru namar bangi duai bukpau ni duai hau bukpa kan yo bisar klem nyo shilian kemat baru ba sa ainong kan yo we pu we ka kum ka jingle jungi kum ta ni dei bangin em ka jing em jo ka ji shap tieng namar kam don kan no ka jing bam kongo kawan lak na ka jing senang ding sempat jong play man ka jing bam kongo ka jang a jang pi ngin ha ka jing seneng jing sempat jong blai ngin ha ka jing seneng jing sempat jong blai kadao ikai le dem shap te nyu blai bar shap te nyu blai ka ngo pas ngo si ken ba ka ni ka juk jungi menta ka la hiar ba ka jing shap te nyu blai ka ni ka jing long ka badan kam hai ka ba manga pi ngi de bendan lamar balai kan kum ka jing tho ju ka testament ka thama la pidan ni ka men sim ni ka jing shap te nyu blai ka ye tho ni ka ong ba ka ni ka da jong ka jing san ha ka jing long jing em jong pi ba ka ni ka da tu jong ka jing yo ma ni ka jing ka khu ka jong blai ka jing shap te nyu blai ka pi ba pi long ki bi ka san ba ka jing shap te nyu blai ka ye tho ba pi ken pi experience ni pi yo ma ni ka jing khu jong blai u Oswald Chambers we ni nong thok kot ni ka kot ko po nam ba wa ni we em ga te ka spas nem ka ba tung nya pe kindat ka ba khat nyo nyo sa ba ka khandai khat nyo we udi sipai ba udi pa unong yang lap tung jo i kai ba sa ki student ba skum jo si sipai ba u tho ni ka kot ken ga ba translate kasi my utmost for his highness ka jin thang rang jonga ken yo halore ha ba uong ni kin when you fear God you fear nothing else. La jam mga pingi shapting you blay ngin shapting ya ka eru. La ngi dan ka shapting you blay kam dan ka even penting yang awat ti. Ikay de shapting you blay. Kana we dem shapting ya ka pi ya ding baru kum cho. Ba kedua dem ni ka daw po so ong ken ba blay la ji tinga pi ba bi pat chong nong rem ken ya ka ni perthai. Mar blay wada bantmu lupa ya ka chipinem na do bam jukut. Then from eternity past, he has all the plan
the redemption. Shwa ye ka long ki aka bar khot bleken wal dapat pelan lupa. Ta ka ay chimut ba umday upriyo. Are play ba shim ni ka sinjam na ni ka initiative. Kabaning kong pada bo play la yo pri ka bon yo yo net ho. They play ni mga mapi. They play la di ka kang na ta jang gi bingin yo bang net ho. But they play kan yo ba ay ngai pi ka chance ye bingin yo ye bingin lecture jan jung ta ha ka jing smo slur baro bo pudiang nga ba pi. Or hagani hagini kit khot ken Petros Ukraine spang jagai spang jogane ka jingmi jong ka jing se spa ka jingmi nagane ka jing se spa ka dai ben pulong yang a pi ka bangin bo ya ka jing shania ba ka jing kermen ken yo pura tang how play ka jing se spa jong discuss ka dai ben pulong yang a pi belong bukum no man shania ba kermen be tang how play ka ne ken ka dai ka jingmi na ka jing se spa ka daw den mar balai wa jing batai kin ha kit khot ka maning kong day namar ba mau ubat mu yang jing sispa jing ki banget na do ka babam jikut ma day mau ka ba pha yu ko na ka banta jongi padan ka du play wo pha yu ko bo ije na ka banta jing nang pop ko manga ma phi nang ta day mau ka u bangi la ya bangin bo ka di sanya para ba khadu day mau ka u bala pen mi pat yo krishna ki baya bat pendan burom du pat yo namar kata ko pram ngai Aki por baro jang ke jinya linti jo jing im jong pi kom ki so shnong kom ki pilgrim ane ka purthai ya kin mau ye ka te ka jinglong kata kalong ya kin mau primlin mar bor ban pu ye ka jinglong ka jim jong pi ya kin mau ye ka jing si spa jong jis balai bingi shim ye ka me jong tra la man katayo lara kalong ka bala lai man shim mala ka sir kum jo na ka pin kin mau ye nga ri pi ye ka ai ka bo kuras king ule nam ta jongi Atun kut no ini ka jingkai. Kumajule. Tuginya pai. Sekidur. Kamaning kong. Tapi klet kita kising tok bar koi buat klet ni itu kamaning kong. Tu pun prek ka jing muncul khat jang pi. Ngawat kedur ngayo ay kedur kain lakum bote de ubel na ka kle ka bomot pan po ken ya ka jing muncul khat jang pi ka mato u Petros. Prepare ka jing muncul khat jang pi. Banyak kendo ba ya ka no ka jing jinjo ha ka jingem. Prepare lupa. Sekali ka bar kwat. Em kan adakar ne Pilmilin marbor bandan ni kata ka jinglong ka jinglong kan kebala bete la kam mila de ni ka self control. Pet ba kata ka dur ka ba itenat utai breu la bitar ka di ka ti jung le se la kwa ya ka ban ko wang ban kura hare ka jingu chu khat na mar bala pin scam da ka bor la de ka bat ya ka ti eh da ka por mga phi nyemla ban control ki jing snow jing ni pelat khat adang la pelat gitu ka jing snow jing ni ba big khat pat hadin jung to dai Ray Petros mong em to im khanar ka ranta ka balai yai kermen gen ha ka jinga e ka jung play yai kermen ha ka jinga e ka jung play maka ka jinga e jung play ko pala ngat pi ken ka bangin nang yo bore ka bangin job ya ka jing ya ka wei ka jing jo sha ka wei pat ka jing jo nanta ka sa pat Wat pun seriem la de bagari ka protei tenat mane ka dor ma play namar idor ba per bar khoi di tak ni rong jong ibe tho be ni phla na ka protei bar khoi Wat pun seriem la de bar ka ni ka protei nang ta se ka ni ka wei pat ka ba tu nga pi ping tebe se ka jinglong khoi pa yang ne mangi kin ki program kin ya lin te ni ka protei hara ba ni ya lin ti kan ma bangin pet chou kres kin ma ka ni ka bangin protho bot Yau Chris haka jinglong jingim nang ta second ka way pat fear God. Yaka jingim jogo shit. Oh, dan ini ki jinglong. Ki banga hika pi ki ba manga haban plai shuan kong sha pi. Ngaro ngapala ya ka bangan net plai. Hari ngai dua shu play. Ngai kerpa ho play. Mon harap yang nga bang ban kan. Ya kini ki nyau tu ki jinglong ki ba ngi study haka di ka pai sini. Pramai nyate pa mapir le se piya ling ba jeng kita ki jing keo jing her ki jing dan ka por bisngo baladan ya ka jing ka por baglaja ano ra itu nya ai men se mar ka liang ka nya pedeng ka jing kelon jing ka bangin ya tuai mar ka liang na ka betam ngila ya ka bangin im ya kini ki jing long kan ya ba putra syukuran ni to ini yang lang ni ka por ni tuai ko pa jing ni ba ham nai
Oh ya boleh bikin kinyo tuli kijinglong ngin go kan rahat. Kibo Petros sukran kanya kani ka ashti. Kilong kibadai yang ngi kum ki khon jang mei ka bangi ngin don halakas. Mga ngani way na padeng kini kibabon. Mga feel go kan rahat bit hang ni bad hang tai. Dan gipor ka mga yo jingjop. Dan gipor try mga feel go try man don ni kini. Di ba kita nga sa hap nga sa plut yung tersiang nga kanya linti sa kanya nga panmap na may banga panmap ro ablay halor jo ka ke bagini ki bangait ase ki lale go kibrat to so si me da ka ba ki da se ke bishim la don ni ki jinglong ki bishim la mlen man tebe man don ni ki jinglong tra ke bingi story ni ka por ta lebi krishana ai bore nga krishana ai bore ki bangait baro go kita e ba na ka sngi ngia tra bi ngin tebe se ta ke jingkhot jo ka jingim jo ka jinglong khot go kan rat ke ba me mi khot jing play hakmi ngi ka do ber thang ni long akmi mangi ki priyo ngi long ngi ko trai mami kan ran yong pat ngolong trai ken ubakloi ya kwan rap ya pi ki por ki badan kam melong ru trai ki bo ongken ki skor ki janga ki long ska dwai ki priyo janga trai bi just ngo jangi chupa pi ya rap pi ai ke baling ba jangi trai san untin san untin palang no tinggal kerat ka jinglong kuris chisu siki wai pat hak dem chisu dwai amen